Kajing syak pendek jong kinong nyak trok kam dai tang na kawai ka kenhun henry ki don ru ki brio ki ba kam yala di kum kinong elam seng phalang bagi jumlien ban penthut ya kinong nyak trok bat kani kalapau ha kajing elang paj ba jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA kabala long ha ka khat South Risau araja arpusan halat kor. Yakane kamat lawan ra da kinong nya trok kibana ka than southern border area ha ka jialang bodon wi brio ubala kam yala di ba udeu nong elam ka hito southern border area ubala pendek bat ban pen sange jubor yaki kali jong kinong nya trok haba pen pau ya ka die shakilat pathai kubor u president jong ka MCTODA uba moslandar marngar uloang bo new brio udeu bla itho kerteng kumulai star marwen barah kamiet ka beladam kata ha ka khat lai tarik risau araja arpusan kiladan kinong nya trok kibala syak pendek bat syak pen sange jubor ka kali ha ka ba kila syak thlia lai phojai te koi kai ka bajia men mitro kadon ka ba ngi mla shu ban sha ban sap ya kani namang le tengku na ka por imat ladang inang sap inang buri kamut kinang karnyom si karnom yangi kinang le sile yangi temene ngila raya ko komiti mdai nanga ndai la ya lapen ngila shimrai da ko komiti ba nginom ya buri isu menta te hakini kisi ngile ban buri edani shakamat ngimtre isu ban ya buri kumene men mit kadon kajing torshor lani kajing pen kanu kalong kajing pen stomben ye ki driver ki jongi da kawei na ki kenhun ka bakam yeladi kumuwei na kinong elam jong ka hito jong ka area southern border jong ka ni Karanikor mo I kerteng ru idai ba light star marwen mo dai ba light star marwen menin la penyeng jubor ikali jongi bat nakaliang ki dekot jongi ki metrelang regila yeng daki kali ban khang e ka surok bat ngikli ka dawayu de nakaliang jongki ki lawo nia wa daw yangi lai phojaj lai phorukom henry nakaliang jongi la karsha yaki ba ngi nakaliang jongi ngim sautanat bamdei bagi kersan mangi ya kini ki kok ya ne ki jipenmi de ki kok factory telada lada kita ki kok factory kilong illegal lane kimlong tole khang no ya kita ken balai ken bi pen stom yangi ki driver ba pli ginong nya ki badai tang ginong tong lani nong kinong jongki tengi legi yakun menswa lele lawan kit be de kali jongki barjala harena kaliang jongi ngi khang ya kita ngi mailat ngi la ailat be tang de ki kali jongki parakasi ki ban kit gidon bun ki kun samla gidon bun ki long kemi ki long pa ki bakit ya kini umar ubami na katu ka factory ko henry menta ya ka factory ko nakaliang jongki kim khang kim pen stom henry menta ki pen stom ben pen bani ki kali jongi ka ei kata ka jingmut ngim dai ba ya sha ya ki telada kata ka kam long tele khang na du tan rai ken henry ya ki ka ya kita ki factory ba penyai te ki barjala phimle ei henry yangi ki kali badai ki trai khasi ki trai jala ngiyok kinong ngilong tang kinong tong ani ngiyok tang I by school ngiyok tang I by kot namta ki kun ki ti ban sa ban ti ahing pi pen stom ya ki to pi yo nong ayu te mantang I sosi kolong bana kaliang jongki kila kat ka jingbun yu ki kali menin ngamar ba ki dekot jongi kim kwa shu bene terlang kila ngia ni kam kila ya la kayat men mit nrega ei bo sosi kolong nakaliang jo uni unong alam ubdei light star marwen ubdei unong alam jong ka hito jong ka southern border mo ki ong sati satain Ranikor de kaliang ju la IFIR ko kali hato lada IFIR tu kali uto try umlut mo bapli umlut mo uhaban bu plida uhaban yakun ke jinglut jingsep ke bajur te mentangi ki try kasi ki try muluk ni haban lut na ki jingle jongpi kat badale ubar jala umlut ei te kani kalong ke ei bang susi ke bang ilap te ngi kentu ya kinong elam jong ka hito ki bang itnat ki kom tre kamu jongki na kapor ban kentu yo parari padi parado parasnam re dalong kumolong uni unong elam kamut kawan rak penban ya kajing penjot tani kajing ya dung para mengi para trairi kan para dok prasnam iba ya iba kamai hakani kajala kajungi tingi kentu ya ki bagi simkia mangidang ngam ba ya kani kalaban nomdon kajing tip magidang teng gidon ginong elam ba ginong elam bana jorong ki hikai ka babha kadba ginong elam gi bana po kisim ka bu halor kajing tre kam babha jong kinong elam gi bana jorong tingi kentu ya ginong elam jong hitu ngilade aiktin ru menin syaki katu kan di ginong elam ki bangi tip ki de ginong elam ki ba sya trei ba ya ka ba kamiat ki ginong elam jong hitu te bat ngi kentu ru mentalang ba gini media ba kin sim kia ya ka kam ada film sim kia ya ka kam haka bakut kan mi penban ka jing snam para mengi bat kanum kawan rak penban ka jing hiben ya ki briu ki badai nabar jelah Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f Hakabam bangibam dunaki eki batai ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balai hi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya